Mentah kasngi kidong nong di madan ka surok GS Road yau mau long ban mot pran mentah kasngi kilek bantur sya office jang ka Shillong Municipal Board ban persya ya kurukampun kenria ya kaja kasyong ban kiong ba kamyaham uba shin thaba habakran hekilat pathai khubor loong ba kajing yami madan kinong di madan kalong ban dawa bandon no ya ka town vending committee ka bapura namar ka professional town vending committee ka ba shipor kladai ban kutno na ka ei ka bapau ka committee kam shim la shimlang ya ka jing pensngau ki dekhot ka committee ndrei la i kumba la shimtang ya ka surjong uwei kumba ka pau ka long ba kamdon syuk ka jing burom ya ka professional town vending committee ka baladon dei halor kani ka kiyami pajba namar latip ba ka yodu ka dei ka badon nadu ki por hendai hendrei la penmi ya ka jing pen bana ba kini ki jaka ki ba syong menta kim dei syuk ki jaka di madan loong ba ki yau ki don la ka jong hendrei ha ka por ba aya ka certificate of vending pan la pen khle lang ban ka jing dawa jong ki ka long ban pentrei kamno ya ka town vending committee ka bapura bandon da ke election banjit ya kinong kit kam ke bapura Kajing yami madan menta kini ki pajba baro em kalong kumdi babaro baro ngi hangni ngi layatip baka professional town vending committee kilaya thau te kat kum ka an le em ka professional town vending committee nga tharai tang sisnem kala valid kala dei ban kut no te hanrei hangni mentang yawan ban dawa ya kata ka full fledged jong ka town vending committee namar balai ki rai hang tei nga i kumba kajing ekran jongi kum ki town vending committee member hang tei ha ka bakut nga i kumba kim ya sim kulum lam ya ka rai jong baro kila ya sim bet tang wei ubriu ubadai bahe tam jong ka tei ka professional town vending committee but ki kalong bean bet kalong bam buram syu ya ka professional town vending committee ka baladon nata kadau ki mi madan kini kipat ba namar balai kabaningkong katai ka yodu katai ka yow maulong katai ka mot pran ter baro khot katai ka yow kabala bun snem kabala dan daki post snem nadu andai thai kabala tip kum kita ki heritage market ki natural market bat ka ain ru ka batai shai ba phimla ban pendu itu ki yow ni so thu ka an ka dan tama ka dei betang ban syia trai kamlem ban ya penbej habaki jaka na menta ki jong kinong di madan 4 biang te menta pin ICOV fimot ban lek berat syai ban syu batai no ka nuksa jong ka laj mkhra hagapor bangi ya kran halor ka laj mkhra te rengkat bat kisnong ki thauro ngila deblet ban le inspection ni kita ki jaka na menta jong kiniki nong di madan hanrei wat la kata bakam 4 biang makanarang yong tom lei ba ngiru ngimdei ki briu ki bayami ban ong ban ya penklumar snong rengiami ba ngini trai kamlem bar kibriu jong ka sarkar bar ka an andala iya ladang impat hun makanarang yong to ngini persang la ka persang hanrei hadin katu kat nisngi pat ya katai ka jakaru kila syurahi maki ba nila di notify ya kani ka jaka kamdei syu ka jaka di madan te kalong ka ka ba yat laj bat kabam pendu jingkermen bat kabapen sosi yo pat ba teman tanda ya keran halor ka MTC ro hakapor bang ya keran yaki jang kalanya MTC tengila ya keran syai baki jatyo ki pair nado ka GS Road nado ka laj mkhra nado ka yodo kadai ka yow kidan ki yow di jor kidan ki yow di marpot kidan ki baklem dai ki marpot hanrei dapet menta padam tang ban syu pendep kam ban syu ong ban ya khniat lut ban syu ya khle jaktung lut hang tu em kam ilong te kumta hi kabaya dei baki MTC ro hakapor bang yakran baki ong bakin ya shift shapo SMB parking lot tengi ong to ngin yakran berhaga committee ro ngilai kran ngi ong ba katai kamlong ka jaka ba di jan to ngin ya penkenria no ya kini ki ba di bam hanrei hakapor ba ICOV pat menta certificate of vending wat yakinong di jan ro klem da yakran haka committee la syurai be nang ne na po municipal office ban thep shapulo kalong ka ba ka bakim buram wad ya ka committee ka baladon te menta hangni ngi dawa baki di pentrai kam no ya kata ka full fledged town vending committee ka badon da ka de ban le ka election khrang ba ka kam ka jam ka bayade bat ki kam di manan kan nomdon ka jingya syaliang bat kan yad bet tingingim tu nomor ngila ikan bagi pai ba ki ongi nginum la kelala lala upai ba lala ngi mentangin syong makana hang tanya po ayu hakador bar syong nomor ki khot lang bu syong mentayang bangi nyile eta ka hering kelala mentau upai baru menjur
Tengi suri syong gumo kanya te bagin hereng ini. Menta kikwa ban pensna ya kita dukan ki ladangi ki pa ngimlek sa tagi jaka bagi nilik syong. Tika tu pisar kan sab ang gojong sarkar. Kin supit sab kin susnakai gitu ki penting kin susnakai itu ki parking. Dah habakut lada ki pa kin lek sa tu tikan mentoy yo tu pisar la sab Jadi ban perkat bahaswa bagin menteri kai jadi ban simun julang kin jong ki pa. Kilek nem lek sa tagi jaka bagi mut mai ki.